hani ka por nga kwa man pan pau ya ta ka jing sukhya ka man siam ka jing thang jong do not ba sai si sien pat ulo badum wan ban ka ka ri ka ba ieid ka jongi nga kren ni ka por om tang kumu emali le kom dokhot ba pura jo ka jaitbynriew sakat nu nang hun kom jaitbynriew ban peit kai sakat nu nang nyu ta ki man siam ba lui ki ban du ai ban cha pathat ai kom balaja ha ka snong ngokro ha ka basan hut ki man siam la cha pathat jubor ha kita ki police leno jong ka asam ha ka ba kini ki man siam kila du ai ngasngo ba kini kem sim layap namar ka crime kila yap kum ki state martyr bar ngasngo ban pen mau ba kani ka ja ba ka yai ja namar ba ka sarkar ka tlot ka sarkar kam don ka political will ka sarkar kam don ka mon ka long irresponsible yala ki jong ki brio haki thain khaput naru ki por ki balek kani kam dei ka jingja ka bat tang kani ka sin lei lemba ki por ba si balek kani kam dei ka sin ka baning kong hakaba kani ki jing sha bathat jubor kala wanja haki mensim boloi jong ki prado ki prasnam ki jongi ngasuman pen ken mau bagas sarkar kam dei ban pen khlani ki police hang ni po shlong ka di ban pha at least 80% 75% ya ki police shapo ki entire border khamtam ki disputed area but khamtam e ban pen khlani ki outpost khanang bon rai ka jing singan khanang ba ki ki counterpart Assam kinum not ban le don bor ban pen ibor da ka ei pat ngin ya pen da ka ei pat ngin ya pli sakat no pat ngin haban ban up ya ki mensim ke boloi ki ban do no long leno ei lei kini kim sem layap namar ka crime ban nga sngo ba ka jong yu kjat jong home minister baru chief minister kanum pat biang ha ba kila ai ka jingkular bakin ra yani ki issue bakin dawa ta investigation lembaga central agency bakin leit luban ujor syakata ka national human right commission kanum pat biang watang ka compensation kanum pat biang sakat nung nang ya pli ba kita ki mensim boloi tanaka dor jong ka saulak sanlak ka mensim ba kodor nginum la ban tho nani ban pen kodor ba kata ka pisa ka ba saulak sanlak ngasngo hani ka por ba ka government of the day kalong serious namar ka ni ka haban accept ya ka own failure this all happening because in the absence of a strong and effective leadership the revolution is bound to fail. And I also dare to ask the counterpart of Assam, under whose jurisdiction, under whose authorization, that you dare to kill our innocent people belonging to our beloved communities. Therefore, you are supposed to take the sole responsible and answerable for this very incident. Ngakwa ru pan pau ni ka por ka jingle don bor jong ni ki pulit jong ka Assam ka di ka crime ka bala ban ong kum ka manslaughter bar kini dong kam man pen ha ba ka section IPC section 304 bat dong kam ru bau chief minister unum de unyang ko ngo ha ka man suhon no pat yau chief minister jong ka jala Assam ban ong bala suspend lani na thung ta ka investigation ka inquiry nakabanta ni kijingja kanong pat biang ka police Meghalaya kala file ka FIR dongkam ban pen I ka seriousness jong ka government of the day leading by the party NPP under the chief minister Conrad Sangma uday ban pen I ka mensiap jing slur badai ban tawa nak sarkar badai ban IT yaktu ki pulit trangsnam ki pulit leno ki pulit ki badan bantaban penyap ki mensiam boloi barbar wanra eki saka yeng kashri hapo Meghalaya baka an kan le ka dongkam nakabanta jongki ngasngo baka ni compensation kanong pat biang nginom suhon kong jaitbynriew ngadawa ni kapor naka sarkar baka deban ai ya ka kam sarkar lesi kala ban thung ya iway na pre ki khot jongki ni kisan ngot naman laki longyeng jongki ni kisan longyeng ki wala ban do no laki jong mensiam bantung no eki kum te ki forest guard bakin la panyada yalo jong pot usam yala ka jong kahok namar ta kadaw ngayeng ban nga penpau beng sa sisian ani kapor but enough is not enough ni dong kam baka sarkar Meghalaya bala ka don siya ta ka seriousness ka deban penbana baka state broke away ka jalai broke away
bangi de bandon kata ka state morning kata ka jing penpau ya ta ka jing sosi namar kini ki sangut ki mensiam ki bala khlat no ngakwa ban penkut daga bak penken mau baka sarkar immediately kade ban le la ka jong ka kamram ngasngo bakas Assam counterpart kabarang ya ikani jekra men pen beju pudu sam ne ka pen pau ya ka jing bam kongu bar ka jing bam burom ya ka sarkar Meghalaya ngasngo bawat ya ka MOU ba de ban sain dokam ban scrap no ai bo pait ba un wanra da ka government ka ba thamai ka ba khlan ka brong ka jingket khli ba ka brong ka jing ichangai na ka ban ta ban shakri ban pan scam ka hok nam ta ka lowi joki long dien bat ki pateng tangkat ni ngai ni kabu ban ai khublai sasisian ban ai ka jing solem ya pi ki long yeng lo sem ki ba ban do no ya kita khot joki mensim baloi loi ngangit scam ba ka jing do no joki ni karam long lai nei ngin haban penki bat nginang hap ban pentikna manik election ka bawan upai ba jong ka jaitbynriew udai ban sothu ban kendet bynriew no khnang mingyo eta ka pro government people khnang ban wan sai sin ka jingkala hani ka ri par ka jaitbynriew jongi khulei sibon